Mani pibaro ki parabangai ki parlok ki bajupet yakni program one ban mani devotion lengba kani ka good news channel jong ka jini sang samla ki jipi snap sakni hagani ka step kan bangi dang pulai ka kting jong play tungi ni pusan ni kawi ka benta yaki bangi laban syam na ka kitab jingpen pau kunang kebasan ka dekat bapra tang ki benta ki bakham syadin parabangai kadangi pulai kani ka kitab jingpen pau kunang kebasan ka dekat bapra ngin syam bala tho angni bakidam kita ki plank siap badak da ki jing aingu thang ba yubi ki balong ki jing duai jang kiru khod ki plank siap badak da ki jing aingu thang ba yubi ki balong ki jing duai jang kiru khod parabangai jakang pet nag bible kitin english yakini plank siap lamu ki ki golden balls lani ki golden vials but kalau orang banyak kasih kalau ki bol ki kenja bol ki bangi jbam jimbam but hakini ki plan sel ong ba ki dap de ki jing aingu thang ba yubi komon chipen kan mau perbangai haga bol ki jiu ki judon ki di ki jing kenya aingu thang but habadon ki jing kenya aingu thang ka judon ka tedam ka baher syate syajrong syate syasun ba daga jingai kalong ba kani ka tedam kan kot hadu ki beneng hakmat ka khat ka jing snai ka jong bulai ba om tang ta long ba ki di ki jing aingu thang ba yubi ba hakani kin lala kini ki jing aingu thang ki long ba yubi ka ba mod ki long ba koridor hakmat jong bulai ba ki long ba penso bahai bulai kadang ki puli ki di khot ong ba ki la ong ba kini ki jing aingu thang yubi ki dei ki jing duai jong ki reu khot perbangi ba ye yang scam ba kani ka plyang lani kani ka bol jing jing aingu thang yubi kan num dap kan num shlei kumto tang da ka wei ki jing duai lani tang shisin duai andre yang scam bal pendap ya kani ka plyang ksiar da ki jing duai ki babon jong kita ki reu khot kalong kani ka plyang ksiar kalong ka jaka ka bangi penlang ya kita ki jing duai ki jongi bat ba ublei upriang berusya skor baru ublei kwa ban jubab ya kita ki jing duai ki jongi andala pendap ya kita ki plyang ani kita ki bol prabangai jakni ka step tunginya mutul khnian bangi pet nuksa nakini ki water park haga baki khna ki justana dun lekai kidon ki jaka ki water park bagila jubu ki ki borti nan ten jrong but kini ki borti la pendap eki da ko khndiat pa khndiat but anda ki la dap la shlai but kini ki borti ka juthe no ka nan ten jrong shani shitbian but kini ki khna ki justana ban yang antia try ban sha el to ko ka ha nan ten jrong but ka kanum ha kumto reki ha ban yaisha hadu bagate ka borti kan da parangai ba ye hane ko bangin ya pe khindia dengan ka video khlang ni la ban yo jimut ya kan ka dur ka bang ngabatay hang ni kita di water park tunggu ni pe khindia dengan ka video prabangi ba ye kajing hikaya ka bang kwa ban puson na ka step ka long ba padangi kwa ba ublei ujubab ki jing duai ki jongi ki jing duai ki jing yaisha ai bangin ya duai man na ka por ba on pendap ya kita ki plan ksiar ki jongi da kita ki jing duai wa pasal pol haba utho shaki nong thasalni haga shithi ka baar ko jong u ka nong pasan ka khat khatnyo ka ong tu duai klam da por ki jing duai ki jongi ki bangi ai duai man la ka por on pendap yangi
on pendap kita ki jing duai ki jungi ha kita ka plank ser lani kita ka bol but anda ka por kala dai anda ka bol kala dap smear da ki jing duai ki jungi ublai un sa the no ki jubab ki jungu halor jungi kata kalong ki jing pusan ha ka step ba next cam ba baro ngin persyang bangin duai klan do pon bangin duai tang hakan unu ko por bangin sodan kam han rainin jai duai haki por paro bat ba kita ki jing duai ki jungi kindap hakata plank ser nani hakata ka bol bat ba blai unjo ban the no ki jubab ki jugu halor jungi anda kita ki bol ki ladam to bulen ku ya gani jing pusan belum kat hani ka start na kitin ka buku ki jungu ngini pendam ki jing duai kukpaj ni bah beleng sesien pada try ni ke por ngidap dagi jingu ba kraw eme mar gani ke sngi ni ke step ka bamla penyo angi but ho the try hashua mangin pendap ki kam ki jam ki jingi baro ni wan man pusan ni ke tin ke jingi ni ke step ke try ka bapun kan mau ngi bangin ya duai man ma ke por tak hadu wan pendap kita ki plank ser dagi jing duai ki jungi ki try wa meru men yo ban the no ki jing kerku halor jungi kat kum kaman gu jong nei isne try men kerku ya gani ke sngi bro ko we pat pa men snei ru banyarap ini mangila menangai kemau hagi por baro hagi jing duai ki jing keren ki jungi bat me shinti gani ke por ni try matu dama ki pop ka kiran kan ki jungi baro na baik kini barang ipan ka kerten na penyemjang Jesus Christ nadu mentah bat syadu bam jukotru amen